video nga don ban kren kumne. Ka dei ka video kaba long kum kawei ka dak ka jingai khublei kyrpang ïa kito ki paralok kiba na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba la wan shakhmat ban wan ïasoh lem noh bad ka VPP. Kiba na ka Congress, HSPDP bad baroh kiba war sdang ban wan phai mynta. Namar ba ki la sngewthuh ba ki don ïa ka nongrim kaba beit kaba khuid, ki sngewthuh ban don ha kita kiwei pat ka party kam don jingmut ïa ki. Te nga khublei shibun eh ba ka jingwan jong ki ka pynïoh mynsiem shibun ïa ngi ki paidbah kiba angnud ïa ka jingkylla, kiba angnud ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Ki la wan shisha ban ïasnoh kti bad ka seng saiñ pyrthei kaba don ïa ka nongrim kaba beit, kiba don ïa ka thong kaba bha, kiba uba bieit kano kano ruh u la sngewthuh hi ba ban ïoh ïa ka synshar khadar kaba khuid dei tang lada ngi ïoh ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba beit kaba khuid. Ym kum baroh shi katta ngi jied ïa ki nongmihkhmat, ngi leit sha kita ki seng saiñ pyrthei kiba don ka sha ka dud, don ka doh shong ka doh met. Te hynrei mynta ngi la sngewthuh ba kita kim donkam re, hynrei ngi donkam kein ïa kita ki nongïalam kiban ïalam ïa ka jaitbynriew, kiban ïalam ïa ka jylla da kata ka lynti kaba dei. Namar lada ym dei da ka lynti kaba dei, ngin ym poi re shaei shaei ruh. Ngi pyndonkam da ka jingïalam kaba da ka bor pisa, ka mut ym dei ba ngi jied nongïalam, hynrei ngi jied da ka pisa kaba ïalam. Te shisien ba ïalam da ka pisa ha ka jaitbynriew, ha ka imlang sahlang, ka la don beit ka liang. Balei nga ong kumta? Namar ba baroh shi katto la ïalam ïa ngi da kita ki nongïalam kiba wan sha ngi ha ryngkat kita ki jingai, ha ryngkat kita ki jingpynbang pynthiang. Te ngi la i haba ki wan da kita ngin poi shaei. Namar balei? Ma ki, ynda haba ki la jop, kin peit, kin khmih beit tang ïa kita kiba la kyrshan ïa ki, tang ïa kita kiba la ïarap ïa ki ha ka por shuwa ka election. Te mynta kiba bun ki paidbah hi trai ki la i da la jong ki khmat, khamtam ka pyrthei social media mynta. Ngan ai nuksa phi. Lada ki nongkyrshan ki sniew, ki leh bakla haduh kano kano ruh, hynrei kita ki nongsynshar, kita kiba don ha ka bor kin ïarap beit. Namar balei? Ba dei ki nongïarap ïa ki ha ka por ba ki mih shakhmat ban ïaleh ïa ka election. Te na kata ka daw ka jingjot ym dei ba jot tang iwei arngut, hynrei jot lut ïa baroh. Kin shah shim kabu ki barit baria. Kito kiba lah ban bei tyngka, kiba lah ban ïarap ha ka por election, kito lada ki tim sih, lada ki byrngem ïa u pulit langrut ne ïa ki officer, kita kin ïoh jingïada beit. Hynrei uta uba rit pat de un shu bakla tang khyndiat ruh, thikna beit, la poi shapoh ruh, poh ruh nar. Kata ka daw nga ong ïa phi paralok, da kawei ka sur, da kawei ka jingmut, mynta ngin ïa mih lem shakhmat ban ïasnoh kti bad ka seng saiñ pyrthei bad ki nongïalam kiba don ïa ka nongrim kaba beit. Kiba kata ka seng kaba ngin hap shuwa ma ngi ban pynlut por pynlut sngi, ngin mih shakhmat ban jied ïa ki da ka jingbym khmih lynti ban ïoh ei ei, hynrei tang ka jingkhmih lynti ka ban ïoh ïa ka synshar khadar kaba beit. Namar baroh shi katto ngi jied ïa ki nongïalam kiba lah ban ïada ïa ngi, lada ki leh sniew ruh kin ïarap ïa ngi, kin ïada ïa ngi. Hynrei ka thong kaba mynta ka long ba lada uba leh bakla, lada dei ma nga ne mano mano ruh, uta un shah pynngat ha ki kyndon ka aiñ. Ïa kiba bud ne ym bud ruh ym tip, tang ba uba leh bakla hi u dei beit ban poi sha ka aiñ, ban shah pynsaja beit katkum ka aiñ. Phi, baroh shi katto pat, peit phi ong te ka kynthei Khasi jong ngi. Ngam kwah ban pyni dur, ngam kwah ban pyni kyrteng, ngam kwah ban ïohi, ka don jingshisha ka video kaba ka tim ïa u pulit langrut. Ka ong ba ngan phone ïa kita ki nongïalam kumne kumtai. Phi tip nga dei kaei? Hynrei mynta kato kam ïaid shuh, ka la dei ka juk kaba thymmai kaba ngi ki paidbah ngi la sngewthuh ba ym donkam kum kita ki nongïalam, hynrei ngi donkam ïa ki nongïalam ki ban peit ïa ka jingeh jong u paidbah baroh. Te mynta ngi ki paidbah, kumba kito ki rangbah kiba don ha ka Congress, ha ka HSPDP, kiba la wan ban ïasnoh bad VPP. Te ngi ki paidbah ruh mynta ngin ïa mih shakhmat ban ïasnoh kti lang, ban ai kti ka mon ka diang. Ngin ïa trei lang ka bor, ngin ïarap kat la i bor. Ngi don la ka jong ka sap, ngin ïa pynmih lang, ngin ïa pynshai paidbah lang ba ka nongrim kaba dei eh ïa ngi ba ngin ïoh ïa ki nongïalam ba dei, dei tang kane, dei tang ka nongrim jong ka VPP. Wat sngap ïa ka jingkynnoh jong kiba bun. Kiba bun te ki kynnoh kein, o bud ïa utu Ardent, ba u Ardent ba u long kumta, u long kumne. Hynrei ngan ong ïa phi, peit ïa ka nongrim jong uto ka seng bad peit ïa ki briew kiba don hangto. Lada ki kum ki briew ki dang don jingbakla ruh, hynrei ki don pat em ka mynsiem ïaleh, ki don pat em ka mynsiem ïri. Haba ka lynti jong ki ka dei kaba dei, ka nongrim jong ki ka long kaba beit. Balei ngin ym bud ïa kita? Ne phi sngew dei ba ngin ïai bud sah ïa kito ki MLA, ïa kito ki nongïalam kiba kren jot ïa ka jaitbynriew, kiba bym ïada ri u paid Khasi, ïa kita ki nongïalam kiba hana ïa ngi paidbah ngin shu pynbiej. He? Ngin shu pynbiej man snem, phi sngew dei ïa kita, phi sngew dei ban jied ïa kita ki nongïalam kiba tang ïa ka jingdap 75 snem jong ka jinglaitluid jong ka ri India ruh kim tip. Ki ong katno, 150 snem. Te pyrkhat bha paidbah. Ka por mynta ka la dei ïa ngi ban kylla thiah kylla dem noh. Ngin ym jied shuh ïa kito ki nongïalam kiba ong kumne. Hana ki ïa mih noh kita ki nongïalam HSPDP, Congress namar ba ki la ngiah ban bam doh kshong lang bad ngi. Hana ki la ngiah ban bam doh kshong, ki la ngiah ban bam doh met, ki mih noh. Kito em, ki dei ki briew ba sngewthuh, ki mih noh na kato ka jinglong bymman, ki phet noh na kato ka jinglong, na kato ka jaka kaba phi pynlong ba dei ka jaka bam doh kshong. Kata ka jaka, ka seng kaba dei tang ka jaka doh kshong, kata ka sorkar kaba dei tang ka jaka bam doh kshong doh met. Ki wan noh sha kane ka seng kaba, kane ka seng ka mih shakhmat ym dei ban bam doh bam koh, hynrei ban pynbeit, ban peit ïa ka jingeh jong paidbah. Kata ka dei ka VPP, ki wan noh shata. Ym kum ma phi sha kiba dang ïaneh sah hangto, kiba shu thmu khmih lynti beit ban bam doh kshong, ban bam doh met. Kiba pynlong ïa ka synshar khadar ka dei ka jaka bam doh kshong. Te paidbah, pynshong nongrim bha ïa kane. Ngi da kawei ka jingmut, da kawei ka jingpyrkhat, ngin ïa mih shakhmat, ngin ïa wer lem ïa ki paidbah da kano kano ka lynti. Ngim lah ban leit ïalap election, ngam lah ban leit ïalap election, hynrei na ïing ngan pynshai lem ïa ki paidbah. Ha lynti ïaid ba nga leit, ngan pynshai lang ïa ki paidbah ba khlem ka synshar khadar kaba beit, ma ngi hi u rit u riaw ban shai ñion. Phi i, ha ki synshar shnong, ha ki synshar raid, ha ki synshar ïew ïew ruh, namar ba la shah ïalam bakla da ka jingsynshar jong kito ki nongïalam kiba khlieh duh, kiba ïalam lynti, kiba btin lynti ba ka kam jied nongïalam ka dei da kane ka lynti kaba hap ai sha ai dud ïa u paidbah, hap ai kiad ïa u paidbah. Na kata ka daw ka synshar khadar ka jot. Hap peit liang, hap peit ïa u briew la jong. Ki bym kyrshan ym don peit re. Te kum kata ka synshar khadar phi kwah? Ngi dei ban kwah ïa ka synshar khadar kaban long salonsar kajuh lem em. Ïa uba bakla, ong beit uba bakla, pynshitom. Hynrei lada leh bakla, uta uba bud ïa ki, ïa kita ki nongïalam, hana biang beit. Wat lah beit pynshitom tang ïa une u bym kyrshan ïa ki. Kata ka dei ka jingsynshar, ka dei ka jingsynshar kaba ngi la dep ngat, ngi la dep jia baroh shi katta. Te hynrei mynta nangne shakhmat, kane ka MP ngin ïa sdang. Ngin ïa sdang naduh kane ka MP mynta. Ngin pynjop don burom beit ïa uta uba ïeng ha kata ka nongrim, uba ïeng ha kata ka seng kaba don ïa ka nongrim kaban ong beit, ka nongrim ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid, ban pynkylla dur ïa ka Meghalaya na ka jinglong kaba la hiar sha trai duh, kaba la jot rathai sha kaba kham bha. Ngin peit ïa kata ka nongrim jong ka seng kaba wanrah ïa ka jingtylli. Peit ïa phi em baroh shi katta. Phi la ïohi em ki seng saiñ pyrthei? La dei por election shu ïa shoh ïa dat. la ai ki kiad, la ïoh, la pynleh khnang ha kata ka dur ba ki paidbah kin ïa shrut. Te la ïa shrut pat, mano ban ïap, ïap ma ngi paidbah em. Te mynta phi ong kane ka seng VPP ka mih ha ka nongrim, peit, por election mynta kane MLA ba dep, ngi don da ka jingïeit em. Ki rah lama UDP, ki rah lama NPP. Hynrei ngim don da ka jingshrut. Ki ïa pyrta lang ha u Prah, kong ding kong nah ha u Prah. Balei? Ba kane ka seng ka wanrah ïa ka jingtylli keiñ. Te hooid, mynta kato ngim pat lah re ban ïoh ka jingshaniah kaba biang namar lehse ka jinglong briew ngi dang don kata ka jingpyrkhat artatien. Hynrei mynta peit ngi la ïohi ïa ki kam ba ki mih ba ki ïeng, ban mih shakhmat ba ki ïaleh shisha na ka bynta jaitbynriew. Te paidbah phai khmat kumta, wat sngap shuh ïa kito ki nongïalam kiba ong ba u Bah Ardent ba long kumne kumtai, u Bah Bright ba long kumne kumtai, u Bah Elizabeth ba long kumne kumtai, u Bah Akhar Pran ba long kumne kumtai. Peit ïa ka tang, peit ïa ka kam ka jong ki. Phi ïohi em ka kam kaba ki la leh. Baroh ki jylla, ki jylla ki ïaroh em. Te u ban nang ba ruh ïaroh. Ma ngi ngin beit. Phin sngap ïa kiwei ong kiba shu kwah ban kynthoh beit khlem nongrim. Hynrei ka jingkynthoh jong ki ong wat da ba ngi kiba bieit ruh ong ngi lah ban pynphai kylla. Hynrei ki leit pynphai ne, leit kynthoh kylla ïa i Bah Ardent, ïa i Bah Bright, ïa i Bah Delbert, phin ïoh daw? Phin ïoh daw ban kynthoh ïa ki? Ka jingkynthoh jong phi ong ngi kiba bieit ngin sngewthuh. Hynrei lada ka jingkynthoh pat ïa ngi, ïa kita ki nongïalam bakla, kita ki nongsynshar kiba ïalam bakla ong, kiba bun hi ki sngewthuh ba ka dei shisha, hynrei ha kito pat kiba la ïeit, kiba la long beit ba bym lah kiar na ka daw ka jingdonkam shimet jong ki, na ka daw ka jingeh shimet jong ki, kim pan sei hi re ban bud la ka bud ïa ki. Namar